kaba lah ban khang. Ha ka bor jong u paidbah ka jingkyrmen kumne ka la ap kmang. Ñiad ngin ïa khih than khnang ba ka lah ban wanrah kano kano ka jingjia kaba sngewtynnat. Namar kynmaw ba kiba ïaleh pyrshah ïa ngi kin thap ïa ka kabu ha kane ka sngi ban pynmih ïa kano kano ka jingjia kaba ngim sngewtynnat. Na kata ka daw, na kata ka daw, sngap, na kata ka daw haba phi burom ïa ngi ki nongïalam, ngi sngewtynnat ba ngi la lah ban poi hangne, hynrei haduh ba ngi la poi sha kata ka thong jong ka jingjop, ngin ym ai ba kano kano ka jingjia kaba sngewtynnat kan jia na kane ka jingïalang ka jong ngi. Burom ïa kine ki longkmie, wat ïa ñiad, wat ïaleh shongshit palat ba ïoh ngi shah kynnoh pynban. Sngap, shah shkor ïa ka program kaba ñiad, thik katkum ka program, lada dei ka por ba ngin ïa shad shibit, ngin sa ai lad ban shad, hynrei wat nym ïa pynwit ha ka por ba ki program ki dang ïaid beit. Te burom ïa ki longkmie, burom ïa ki tymmen ki kro, wat nym ñiad than. Pyrshang ban ïeng beit ha ka jaka kaba phi don, wat nym khih than shakhmat, namar u paidbah uba la bun. Ha kaba koh ïa ka jylla jong ngi ha kawei ka, ha ki thung jong kita ki jylla kiba ri bad ki don shiphew tylli kita ki jylla ha kata ka thung ïa kaba buh ïa ka jylla jong ngi. Bad kaba sngewsih kum ki paidbah ka long, bad kaba sngewlehraiñ kum ki paidbah. Ba shuwa ba ngin ïoh ïa ka 50 snem, ngi shem ïa lade kum ki paidbah ba ngi don sha ki bynta kiba sngewthuh ruh jong ngi kiba bun ki bynta. Ngi long sngewthuh ïa ka liang jong ka pule puthi. Ngi long sngewthuh ïa ka liang jong ka kot ka khiah. Ngi long sngewthuh ïa ka liang jong ka met ka riang. Ngi long sngewthuh ïa ka liang ka synshar.